Kumba jupen long shisin nam karai nong karai William Siemship menta kasngiru ka nyotorik ujemang arajar pusau klayo ikalat ban penlong biang ikani ka jingle niam le rukom kablatip kale niam pensum masi ya kani ka jingle niam lajule haswa ban hiar shaling khash penthor na ka benta ka thung ka pet bakin long kin man bha ki jingthung ki jingtam da ki jingker khu try kan rat na jrong shatbian ki khon ki ajar baro shisnam Habalayo ban sakhi lang ye kani kale niam le rukom hapo ka jing pe jing mi uling do karat nong karai William Siemship uba Michael Timong bat kiling do kilang san na kani karat ha ka baklas dang na do ka por khatwe ba je min step ha ka jing sakhi lang ukon san uba Robert June Kharjaren u legal advisor barem ka ki HADC ki mentri na ka hima William uba san ka hima William uba Nathaniel nongse ki nongkit kam na karat nong karai sadarship ki rang ba shnong na kishnong ba ki marjan uba Rocky Marwen ki riorang ba ki longkmi ki samla bar ki weipat ki nong sangsnong na kini ki than Hashwa ka shat masti shat dumahi kaladan shwa ka jingpen somi ki masi ki jongki hadin kani kladan ru kale niam le rukom da ka knya ka kriam da urang ba nong knya kani ka than ubadai na ka kor ka jaj bei penbuat pat sadaki jing shat tenrai ki jing shat masti bat shat dumahi na ki samla kan thai bat shenrang jong kani ka raj Penbuat pat sa kajing yalang ka balingkot da kajing tren na kibasya khot subha kuntobru na kong san uba Robert June Kharjaren haka bala penya ja kajing yalang ruba Sebastian Bongrung uwe ni kilong san jong kani karan lapen kot ye kani kajing le niam le rukom da kajing lej pet le jingo do kong san uba san commentary ka hima William kiling do long san kani karaj ya ka ying sat ying sunon bar ka ying thanraw na ka ying tika ka bakila khot haka ktien shnong jong kani ka thanชัดสภาวันคำชะเนมอมีพี่น้องพุทธน้องแต้มรู้ผมได้ Udah bisa
kalong kum simenta kani ka lekniam pensumasi kalong kum simenta bakani ka raj kipat kirayat jong kahima kira kiterwa ya kangu kadam kam ka jongi hakarep karyang tingi so kumen ba hakariti ki dustur jongi ki kasi hapo ka hima melim hapo ka nongpo serdarship ngidon kum kani ka program ka ba peni sisa ba ka jat benriu ka jongi kumen si ka dai ba ngawan hangni ban sakhi ndai tang kani ka sin ka bangadon nakapor siya kapor nga juwan banis don banta lada de hakan no ko program ka bahap hi hapo ka Ribhoy district te kumuway na kirurang ba ni slop bukan bahau kubau khau ni te kani ka jingle niam ko mobilate bi kani ka ba giyong ga pensumasi la ne ka domahi kani ka long ka jingrakhi sisin system ba shwa ba ki masi ki blang jongi kin hiar salom salangkha ni ai ka jing kurku ko do ki lingba iblei o wa ki blei lom jongi ki badan hang ne tingi ai ski ba menta siru kalong kai ka bos tunat ba kai ka ba ngi kerpat kerpon ki dulia ki nong tam ki nong pot ki kerpat kerpon ber khoi blei ro sutunat pari ai ka jing kurku ko do berkumtang yo ni slap ka ler jongi tingumdang ikermen hi bangin yo subun sumbayur nai berkiki berkhoj ka bhag rap karyang dengan numka berkan mau lah jong garti ka dustur berkum ka jak ru ki kan mau yo beli no bo no thau bon dor kat lang hakikam ki jam ki jong phi nam ta ka bet ka biang nam ta ka roi ka par hakilang bara ka jing kentu ka jonga ya phi akum gini ka por ka lang ba wat dum klet ya la ka jong garti ka dustur ki breu ki ru start yon ba ka jak ru klem garti ka dustur ka long kumuding klem kitip uding klem kitip ulong bayap kajak mriu klem gariti ru kalong kajak mriu ka bayap kumjuru kajak mriu ka bomdan ka bom kan mausu ka bala sakma ka bala lindet no yu blei no bu nang thau ka bala klet no ber dei no bu blei no bu nang thau ubador katlang uba kerku yangi uba kerku ya karep karyang ya ke kam ki jam ki jongi kata kajak mriu ru kan sakma kumki breu hot ngila bat sungu khlaj ngila bat sungu don bor ngila ban sungu bang ngila alut haka bor ka jongi henry klem ka jing dor katlang ka jong blei no bu no thau kana parabi ngilong tangkum ki breu ki bomla ban pendek isubun ba ki kam ka jing samya peli ka jongi yo blei ai bakan yai ne haka jing im ka jongi bat ka jing yala menti ka jong blei no bu no thau ai bakan lam menti ya kana garat ai bakan lam menti ya ka ri ba ka jong breu jongi bangidlong kata ka jat mdu ka batik beri te beli bat ka bakama ya ka hok tanggawai ka bang skwa ban keren ha ka beri bat ka benta jong ka riti ka dustur uma gilbert sulai wong ba ka no ka jat beri ka don lai teli ki ba persu ka benitong ay ka di ka kur ka jat ka baar ka di ka ketin ka telik bat ka balai ka di ka khendo ka siap wong balada hidu no ikini ki lai teli kata ka jat mdu ka sakma ladang ipen kumar ya ka kur ka jat kum ka jat bendu mikir ka jong phi la tapi sedang ben kumar ya ka jat ka khong ka jong phi pen le niam kum no hakani ka badan benta ta niam ya ka hima melim ka jong phi ya ka hima nongpo wat nom klet ba de ki kur ki ba penlong penman de ki kur ki ba senge ki hima la da la bakla ka kur ka jat la da bakla ka thamei jong ka kur la bakla ki riti ki dustur la ja no ka hima la da ka don ka no ka jingle start jong ka pateng ka bomta ha ka hima mane thu phi la da ka don ka jing yo bujli ka jing simjat kan mi no kong ka huri hura apo ka longi ngosem kan mi ka huri hura no po ka kur jat waila huri hura ki kur waila bom ya bit ya biang su ki kur kalakut kata ka hima kada de go jing saya ka ba nyimdei bangilong emotional ha bangi keren sepang kiriti di store ndrei ngila de yo i ya kita ke banjian ta kadau kalong ka badan kam tong yenom nyo thala ya la ka jong ka kur ka jan in bat eki ngin pen scam eki kumba ulong kimi ulong pang ngin dan hang ne ban pensan la ka baha kanu hari ngi dan hang ne tang ban but ya ka riti ka dustur ka ba ulong suwa man suwa ula der kat lang bat ul ai hangi bat ya ka tin di telik ka tin ka jet ndro kum ong fada HSLS so ba bat ya ka tin no blai dai tang ka tin ka bade ka ta ka medium of communication ka ba phalang ya ta ka identity lani ta ka snack ka bakar pang ka jungi kajilong terai halor ka kendo ba siap kalong ka badon kam hudu kata-kata kumta ngi dai ban pat scam ya kajilong terai
halon ka kendo ka siap kanang mangine ngisa ane ka pertei bat latangan at stangkowe ya kejing ong jong uma gilbot sulai lese ngila batong wei na kejing dom kam jong kejap ndreu nolor ka kur nolor ka tien bat nolor ka kendo ka siap kata ka di kasar kada trairi ya jongi kun kejap ndreu ngin sakma bat ngin kelumar no borok pio kapan senaan gimana ban di skosil kaban codify kaban penek pensa ekriti kedustur hari kenau ononton anya pertei kebala benyatai hari ti kedustur lada mapi kitrai jong hari ti kedustur pijet kaban let no kan di skosil kabla ban senaan mereka su sena kasubu jingto kaban mapi praktis kaban mapi pile cuba tahun 1 2 bisi jong pi ba Marwin mano bala bentuk no kau upor unwan banwan ra etaki an ban snala da mo pipim batsu hangno ka an kan trikam dipidi ban mentam hot gadis kosi kala tang ban snaan kadi tang da kostadian handai kitrai jong hari tiga dustur de mo pi simet to sengnya hari tiga dustur ge jong pi hakilongi no sem ge jong pi bat e hari tiga dustur ge jong pi hak jungim ge jong pi bat umum an bala ban penjak eka bat umum an bala ban dengkat kita lada pi pindang ban bat ya gerti dustur ga cing im